Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Kajingwan jongkabor Mariang kalapan thut bat pin pulom ya kajing pin kre ya ka cherry blossom hamadan football kurkalang kabadan haboy rimbong. Lum dat khla da katnat kam jngok kai perthei kala long kaba ibang bha kala pulom no. Min ha kasni sedang jongkata masa cherry blossom arhajar arfulai. La syak hangla da kabor Mariang ha kajing ter jong uslam ha keleng ki jaka karilom khasi. Hadu banda yok lum ya ka khubor hadin bakilat pathai khubor kila sakhi bun ki jingpin kre ba ki jingpin riam pin itenan la syarat ha kale air nadu kinong syong dukan hamadan kurkalang ki pen pau ka jingpin nyau namar omdan bawan ki pait ba. Kajingkala kasunmineng ha kathan syate lam mingi harilom khasi uslap ringkat kale air ka bajur kala jana mar kajingkhe ka eryong habi of Bengal kabala ya denti sya kathan syate lam mingi ha kajanmit singi palei. Mynta ka syong ha kajing start jong ka sarkar kumno ban penyat namar kata masa ya put yatem kabadai ka wei neki program bahe du jong kata masa kadai ban sedang ha kapor san baji janmit la pulam no. Kumta ya kane kata masa cherry blossom ha kasngi ban ningkong la pensange da kinong penyat. Kat kum kajing pentip ka Indian Meteorological Department IMD lakmi lenti ba uni uslam undang yai beteng hadu kasngi ublei. Kumban shu pinkin mau baya ka cherry blossom ha Meghalaya la hapsa nge no la arsin ha kisnem balaleng. Ka wei kisnem kadai ha ka jingling shop jong ka khlam COVID-19 ha usnem arhajar arphuwei kat ba ha usnem arhajar arphu ar la hap pensa nge no namar ka jingjia ha mukro. Kat ba minta usnem pat penthut uslam ne ka bor Mariang.